Kafiat bala pelong dakadong lumba dakha wajer ha maya klop armadan wajer kabalong ha ka arpulai terek ukalalingkot arajar penrio dan kam bansiu bairung ban wan chakani kafiat ha kani kisi kan donru ka bompa Housie ka balai pesan lak Tyngka ha ka ba on pia ha ki khandai teli ki price. First prize Shipaulang, second prize Sanlang, third prize Lailak, fourth prize Arlak, fifth, sixth, seven, but 9 prize Kinyo Marshilak Tyngka. Haknik Housie Kendonru ki side prize kum ka Jolly 5, Jolly 7, Jolly 10, corner, top line, center line, but ka bottom line. Kata Marshilak Tyngka. Kan donru ka bad luck prize. First bad luck unyo Shilak Tyngka. But second bad luck unyo Arlak Tyngka. Kabaikat kan long Arajar Sanspa Shikat, but San Hajar Tyngka laikat. Shushu hakani kasi, kindonru ki jingpen bernya ya ki pajba ki bawan syakani kafiat. Kata kindon ki jingruai but jingshat na kinong shat ba pauna na kani ki jela.